Yap usipai kat baki danglet kan rale no hapo line of control. Wei usipai ulayap haka jengeset suloi. Hadin baki bor pahara kila kanglat ya kileno kibadang persyang. Ban rungtu hajan u line of control. Ha Rojeri district jongka Jammu Kashmir. Layat hu kihe sorkar mentak singi. U Kuldip Chan. Uday usipai jongka kenhun sipai nany Punjab. Ongka kubor na ka kenhun sipai jongka White Night Corp. Kabadon ha Jammu. Ha ka jingtho hapo ka X. U General Officer Commanding jongka White Night Corp. Bad baro ki kerdan. Ki ai kublay ya ka jing IT ka ba krautam jong usop Kuldip Chan. U ba silur jongka nany Punjab. Ha ka baula IT no yala ka jingim. Kat ba udang yalam da ka ba silur. Ya ka jing kenra persya ya ki jingwan rungtu ha shinter u line of control ha ka than keri batal jong ka sonder bani men ha ka janmit jong ka khadwai terik u April 2000 ong ka White Night Corp ka jing slur jong ka kanhon jong u bat ka jing ai tilut jong u sop Kuldip kala penthot ya ka jing persyang jong ki kanhun leno banrung tu khamen chwa ki sipai ki layathu ba arngut ki leno ki layap ha ka jingkan ra ka badang yat sakman ha ka we ka jaka ha Jammu bat Kashmir ha ka chnong Kitswar district we uleno ula siapan yap ha ka sngi ka bachwa ha ka jingkan ra ka badang yat sakmat ha Chatru Kitswar wat ha pedeng ka jinglong jong ka sun beneng ka basniu Henry layo ban penyap no sa arngut ki leno Pakistan. Ki sipai ki la penlong ke jingkenra. Wat haki dukan ki badon haki tei ki jaka. Bat ki layo ru ban kurup ya kawai ka suloi AK. Bat kawai ka suloi M4. Latho ka White Night Corps ha ka X. Haka arpo pratrik umat saungut ki pulit ki la siap penyap ha ka jingele. Bat arngut ki leno ki la chatsiat yap ha kathua. Ka kathua ka lapau kum kalentirung kentep. Ka bakongsan na ka benta ki leno ki badon ha Pakistan. Ban poi se ki jaka ba khamjrong jong ki district Udhampur Doda bat Kitswar. Ba khamsa jengai sa Kashmir haunus nam baladam.